চেঞ্জ কৰিব লাগিব। এই ৰুল ইয়াত চেঞ্জ কৰিবই লাগিব। কৰিবই লাগিব। Kawei ka nongtrei jong ka USTM ba la tip kyrteng kum ka Julie Besbara ka la ujor syndon da ka ejahar ha ki pulit ka Jorabat Police Outpost hadien ba ka kali online lane ka Uber ka la shah khang ki nongñiah auto rickshaw ha ka jingthmu jong ka ban leit trei sha ka jaka trei kaba ka trei ha University of Science and Technology Meghalaya kaba don ha Jorpul Killing. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka sngi ha kaba kane kaba trei ha katei ka skul bah ka dang thmu ban leit sha ka jaka trei ha ryngkat ka kali kaba la shu book online, hynrei mar ïa poi ha ka jaka ban kiew sha USTM bad kaba dang hap ha ka surok bah, katto katne ki nongñiah auto ki la pynsangeh ïa ka kali ba ka shong khlem ailad satia ba kan ïaid shakhmat. Na ka jingleh kine ki nongñiah auto rickshaw ka la pynlong ïa kane ka samla rangbah ban duh leit trei bad ban ujor syndon da ka ejahar sha ki pulit ka Jorabat Police Outpost ba kane ka surok ka dang hap ha ka jingpeit jingkhmih jong ki pulit na Jorabat. Na ka jingujor ejahar kane ka samla la ïoh jingtip ba ki pulit ka Jorabat ki la khot ïa ki nongïalam jong kane ka kynhun ñiah auto rickshaw kaba don ha surok Killing ban kren sngewthuh bad ruh na ka liang ka kynhun ki nongñiah auto ki la pyni ruh da ka jingthoh ba la mana ïa ki kali online ban ïaid sha ka jaka ba don kane ka skul bah, namar ka pynduh kamai ïa ki nongñiah auto lada ailad ïa kine ki kali online ban ïaid ha kane ka jaka. Shuh shuh na ka liang ki pulit ka Jorabat ki la pynsngewthuh ruh ïa kine ki nongñiah auto rickshaw ba kim dei ban shim ïa ka aiñ ha ki kti ba lada don kano kano ka jingeh jong ki, ki dei ban pyntip sha ki pulit lane ujor sha ki MVI khnang ba kan ym pynmih kano kano ka huri hura kaba ktah ïa ki paidbah. ৰ, তহঁতৰ ওপৰত আজি মই কেছ দি আছো, ৰ। ৰ, কি কৰিবি তহঁতি, হা? MeghalayaPost.news.